Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin bang yoi nakaliang jong kasurka. Ya ka jingkiu jong ki positive cases ban kasni. Batru ya ka jingkiu ki bayak man kasni. Nakaliang jong kasurka menta ka janmit. Hapo ka jinglam jong Chief Minister Baton Burom jongi. Ila sim ya kawi karai, bat kata karai kalong, banadu la syai, por prabeji janmit, kat kendai trik, ubenai basan arpawe, ngi penbena, ya ka total lockdown. Haparo kaway ka East Casales District, but kani ka total lockdown, kan beteng, hadu ka live huway trik, benay me arpaway, por sanbaji menstep. Kani ka rai ka jing sim ka jing kalong, bang yoi ya kejingbun ki positive cases. Kam tam hapo East Casales District jongi Brockway. Tingim ban sesu, ban sim ya kanegarai, bat kane kalong ka total lockdown kalong ship house ni. Hadin bang iyo ya ka consultation nakaliang jong ki experts nakaliang jong IDHS bat ka health department Brockway kumtang ila idon kam kerki bandon ke total lockdown hapo ka East Casales District Brockway.